syukur nakaslem jong unongsan hima. Ki bor bulet ka East Giant Hills kila kawang dagi bom pensat khmat ikipad ba hayau simen kabalaja shisni shwaban penlong ye ka public hearing ka Shri Cement Limited halum sarman ilaka nongkle ki khobor ke thu bakipad ba ki ba persha ki lakhang lenti ki officer ka MSPCB ki bamut banlet sha ka public hearing ka banlong lashai kasni bad ki pulet kila poi ha ka tega jaka ban penbet ha ka jing ekran ki pat ba kilami bun ngot bat toru shaki pulet ha ka ba ki pulet kila siat da kila air pensat khmat shaki pat ba ka jantia National Council kala penrem jur ya ka ni ka jingle ki pulet da ka baong ba ka sarkar kala le don bor ki pat ba da ka babatha ye ki pulet ban siat tear gas ye ki kali bat ki pat ba Halo, stem mo. Siap kemana ya? Siap kemana? Hidap dicegari. Ham siap cegari. Hidap dicegari. Hidap dicegari. Hidap dicegari. Hidap dicegari.